Ko hynmen ko para, ngi ïohi ha ka jingim jong ki apostol, ki ïaid ryngkat bad U Jisu, ki don ryngkat bad U Jisu ha baroh ki sngi jingim jong u katba u dang ïalap ïa ka gospel. Ki synran jong U Jisu ki ïohi lut ïa kaei kaba U Jisu u leh. Haba u duwai ki ïohi ïa kata. Haba u leh kam isynei, ki ïohi ïa kata. Lane u leh ïa baroh ki kam phylla, ki synran bad ki apostol jong u ki ïohi lut ïa kata ruh kumjuh. Hynrei ki apostol jong U Jisu haba ki leit sha U Jisu, ki khlem ong ïa U Jisu, hikai ïa ngi ban leh kam isynei, hikai ïa ngi, lane ai ïa ngi ka bor ban leh kam phylla ha ka jingim. Hynrei ngi ïohi ba ki synran jong U Jisu ki leit sha u bad ki ong pynban, ko Kynrad, hikai ïa ngi ban duwai. Hikai ïa ngi ban duwai. Balei kine ki synran jong U Jisu lane ki apostol ki jong u ki ong ha U Jisu, hikai ïa ngi ban duwai? Namar ki ïohi ba U Jisu da lade u pynleit por ha ki jingduwai jong u. Bad ki ïohi hadien ba U Jisu u la dep duwai ha lade, lane haba u la pynleit por ban duwai, ki ïohi ba U Jisu u leh ïa kine ki kam kiba bha baroh. Ki kam leh phylla jong u, ki kam leh isynei jong u, baroh u leh hadien ka jingduwai jong u. Dei namar kata ka daw ka pynlong ïa ki apostol bad ki synran jong u ban leit sha U Jisu ban ong, ko Kynrad, hikai ïa ngi ban duwai. Ko hynmen ko para, namar ki tip ba ka jingduwai ka long kata kawei ka lad kaban ma ki kin tip kham bniah shuh shuh ïa U Blei. Ba lyngba ka jingduwai ki nang ki sngewthuh bad ki tip ba ki nang lah shuh shuh ban jan bad U Blei. Dei namar kata ka daw ki ong ïa U Kynrad, hikai ïa ngi ban duwai. Nangta pat ki nang sngewthuh shuh shuh. Haba ki ïohi ïa ki jingleh jong U Jisu, lyngba ka jingduwai jong ki, ki ruh ki lah ban jan bad ki briew. Ki ruh ki lah ban sngewthuh ïa ki briew. Ki ruh ki lah ban leh kam isynei ïa kiwei pat. Dei namar kata ka daw ki kyrpad ïa U Jisu, hikai ïa ngi ban duwai. Bad ki nang tip shuh shuh ha la ka jong ka jingim, haba ki peit bniah ïa ka jingim jong U Jisu, ba lyngba ka jingduwai jong ki, ki nang lah shuh shuh ban im ïa ka jingim babha jong ki kum ki apostol, ne kum ki synran, ne kum ki briew. Namar ki tip ba lyngba ka jingduwai ki ïoh ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei. Ba lyngba ka jingduwai ki ïoh ïa kata ka bor ha ka jingim jong ki. Namar ki sngewthuh ka jingduwai ka dei kawei ka lad jong ka jingaiei, lane ba ki ïoh mad ïa ka bor jong U Blei ha ka jingim jong ki. Dei namar kata ka daw ki ong ha U Jisu, ko Kynrad, hikai ïa ngi ban duwai. Ki tip shai ha ka jingim jong ki, haba ki peit ïa ki jingleh jong U Jisu, ba ka jingduwai ka pynmih ïa u soh jong ki kam phylla. Ka pynmih ïa u soh jong ki kam phylla. Namar ki ïohi U Jisu baroh shi miet u pynleit por ha ki jingduwai jong u, bad ha ka sngi kaba bud u leh ïa kito ki kam phylla kiba bun. Dei namar kata ka daw ki ong ïa U Kynrad, ko Kynrad, hikai ïa ngi ban duwai. Ba ma ngi lada ngi duwai, lada ma ngi ngi pynleit por ha ka jingduwai jong ngi, khlem pep ngi lah ban leh ïa kiei kiba me la leh ha ka jingim jong me. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkhot jong ki synran jong U Jisu na ka bynta jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw U Jisu haba u ïohi ïa kane ka jingkwah ka jingthrang jong ki apostol jong u, jong ki synran jong ki jong u, u hikai ïa ki ban duwai ïa ka jingduwai kaba ngi la sngew lane ngi la pule ha ka gospel mynta ka sngi, ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban shim ha ka jingim jong ngi, ka jingduwai ka dei ka tynrai jong ka jingim jong ngi. Ka jingduwai ka dei ka tynrai jong ka jingim jong nga bad jong phi. Namar ka jingim jong nga bad jong phi ka mih bad ka sdang na U Blei U Kpa. Ym dei nangno nangno, hynrei ka sdang bad ka mih na U Blei U Kpa. Dei namar kata ka daw ngi dei ban khot nyngkong nyngshap eh ïa U Blei kum U Kpa jong ngi. Namar u dei U Kynrad namar u dei U Trai, namar u dei u pdeng jong ka jingim jong nga bad jong phi. Ka jingim jong nga ka jong phi kam shong ha kane ka pyrthei, kam shong ha ka jinglong jong kane ka pyrthei, kam shong ha ka jingdon ka jingem ka jong nga ka jong phi, kam shong ha ka jingsngewbha kaba ma nga ma phi ngi ïohmat, hynrei ka shong ha bneh jong U Blei. Ka jingim jong ngi, sa shisien ko hynmen ko para, ka don ka tynrai ha U Blei, ka mih na U Blei, ka wan na U Blei, bad ka kut ha U Blei. Alpha bad Omega jong ka jingim jong nga jong phi ha U Blei U Kpa. Dei namar kata ka daw U Jisu u khot, u hikai ïa ki synran jong u, pynlong ïa U Blei kum U Kpa jong phi. Khot ïa u kum U Kpa jong phi. Nangta pat ngi ïohi bad ngi sngewthuh ba haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ngi ong ha lade ba ngim long ei ei ha ka jingim jong ngi. Ngam lah ban leh ei ei ha ka jingim jong nga khlem U Blei. Ka pynlong ïa ngi ban ong ba nga shaniah lut bad nga aiti lut ïa lade ha U Blei. Baroh kat kaba nga donkam nga ïoh tang na me. Ym dei na kane ka pyrthei, ym dei na kino kino ki lad kiba ngi trei ne ngi leh ha ka jingim jong ngi, hynrei ngi aiti lut ïa lade ha U Blei bad ngi ïoh ïa kine kiei kiei baroh na U Blei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin shim khia ïa ka jingduwai ha ka jingim jong ngi. Namar ka jingduwai bad ka jingkhot jong ngi ïa U Blei U Kpa, ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei U Kpa, ka jingaiti ka jong ngi ïa lade ha ka mon jong U Blei U Kpa, ka pynlong ïa ngi ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu, ka pynlong ïa ngi ban ïoh ïa kata ka jingaiei, ka pynlong ïa ngi ba ngin nang kham jan shuh shuh ïa U Blei, ka pynlong ïa ngi ba ngin nang lah shuh shuh ban tip kham bniah ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, bad ngin nang lah shuh shuh ban tip, ban sngewthuh bad ban leh bha ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi kum ki briew. Dei namar kata ka daw to kein ngi duwai na ka bynta kine ki jingaiei, ki jingkyrkhu kiba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. ကျွန်တော်အမလာကျွန်တော်။